Kublai phi baro. Kajing long samla ka de ka por ka kerpang tam ha kajing im jungi kibreu. Nisha ni kemen ngirwai ngisyo. Panila bon ba ki jaj kam ki ba mangihi nyimla man mudur bangila le. Kadai ru ka por ba ki kemegi pa ki sedang ban thakle ban bon ki jingmut cem perkhat sepang kalawai jungi khon ki jungi. Anaya batai syu lelei dara ki khon kilong ki ba saila bar ki ba reunar. Ngakwa un pheliu jingmut ba ki samla phang ka wei ka mat ka badon kam bha ba kin snu tho kata kadai phang ka jingi e samla ne ka jingi lang samla barong itrang ban e ban mensha e hai ki me ki pa ne ki men ki para ne ki lok ki jor jongi ba kham tam e ka ba kerpang tam e ne ka ba special tam e kadai ka jing e jong u ne ka samla kajing e samla kadai ke bakar pangtam e namara kadai ke turning point hagajing im jungi kibreu kajing ke samla ke per na kawai ka samla kan thai na kawai pat na wei samla chendrang na wei pat ndrei hagerta ke ba khat ar ne khat lai cheneng ki chendrang ne ke kan thai ki sedang man ke samla hagerta ke ba khat lai hado khat khandai yaki la khot ki teenagers ha ten pareng Wat ladang adang long pada dang shenru hendrei ngalai jingmut ya bon ki kena samla teenagers nado kham menchua spang kajing e ni kajing lang samla jongki ngaju percaya ki kumne kajing e samla kelong don kam nak benta jongi ki breu hendrei kadai tang nak benta bantai kelong yeng long sem hakalawei bangi dei ban yelang samla ondei dak moi pat kajing e samla bashisha kasdang indang ila kamyau karta kata gemut apulai snem sheneng but bakambha lada ngila don absan snem sheneng marak ba kajingmut di berkat jungi kelas dang banyar bat ban next camp kajingi semla ka fisgo ba don hashwa jong kene karta kamtam e ki teenagers kedai tang kajing sngo kebala pelong yaka kajing kala kajing he jing sang jong long ranyeng man ranyeng jongki kajing kala kajing sngo jongki hagak ten pareng ikot ke emotions but ki feelings kumba julong hi bon ki kena kan thei bat chendrang kelang samla dangrit karta bat bon ru ki ba peskor ndalai bakla ki kena school kena college bang dei ke por bat pule bat ben minot bat shu time pass no hajing samla elang samla bat haba kumta ki shu exercise ban pass bha ru ki exams jongki balai ba kan rei bha jing elang samla Thêm pat day por jing khon kiti jongi kalong namar ba kim snu tho e ka daw jong ka jing yelang samla ba kishu sha control ha jing sngo jong ki kena sendrang ba kena kan thei hakarta jinglong teenagers jong ki kidang day bha ka por ba kin he kin san kidon bon ki jing kla ha benta jong ka met ka pha jong ki kim da kham sutna chu man sha te sha khom ha ki me ki pa ha yeng ha sem ban snap yak jing sneng jongki ki kwa man kapor ban pelut yak kapor jongki ban ki parlok parajor ha school ne ha college ne ka imlang salang ka don ru ka jingkla ha korkom snow jongki ha korkom perkhat jongki na korkom perkhat kena sha korkom perkhat balong samla ki sutanat ban phong ki jan ki bakam style bakam fashion man dup sngow ka jo para kena samla markum ta terter Karena day baru kapor baki wat ikajimut jong kajing im jongki baki kwa bandon ka identity haka ing kasem ka imlang salang man hapadeng ki paralog para jor jongki kisno tenat ban yai paralog baki bay day jingmut kentei nation drang ki kwa baki paralog jongki kin e yaki baki ru ki e lagi paralog para jor kentei nation drang kisno tenat bani kren sipang ki benta bakerpang jong ka met jongki bat jongki weiru kitrang ba kano ka kam ba kile ki keme ki pa ne ki parlok par jor jongki kini ro but I will say meki kadairu ka por bakim kwa ki keme ki pa jongki kin sneng kin kraw show eki kum ki kena ki kam skap ek ten jongki parlok jongki bani ek ten jongki keme ki pa jongki baki kemen ki sno ba hado kata habi don si parlok meni thu khana bat bani sno ba Hakum kene ka por jong ka jinglong samla jongki ka don ka jingkla ha ka jing sngo jongki
keba pelong eki ban itnat iwai pat kamtam ka kenthei ya ushanrang bat ushanrang ya kenthei mar ka dei ka jing sedang ban ningkong jong ka jing kala ha ka jing snow jong ki namar kata ha kane karta ka jujia ka jing e ka bangi khot ka love at first sight handrei kam dei pat ka jing e ka basisha ka dei tang ka jing sgo ka pelong ya ka jing mut ji perkhat ka met ka phat jong ki ban snow kumta kam dei ka basni ban itnat kenthei shendrang hakum kane karta kalong ka badon kam hakaliang jong ka jing he jing san jong ni handrei kalong pat ka bama lada don ma pesung tho ki samla phang kane ka jing snow jong ki hakum kane ka por lada usamla shendrang itnat ka samla kenthei ka don ka jing trang u ban yo ban kran man khana bar kata ka samla kenthei usho jing e bar perkhat dik dik phang jong ka badai hakum kane ka por ba ka donor jung u karwai jadu ayusha yang apila ai hado ba ngam tipsu ya kadum kasai ka ba yo i ya ka kalong kumba urwai ke jirwa hindi kuch kuch hota hai tum paas aaye you muskuraye tumne na jaane kya sapne dikhaye pa ke jirwa phareng phat ka barwai kumne every night in my dream I see you I feel you don bagi kena samla ki ba shulla teneng lem kumba le ki paralok jongki bailang samla ki paralok jongki kiru ki kwa banilang samla lang khnang ban ya snow khan habaya ya chirum chaneng bat ban laj ki shakran ben kum une ka bamnang ei baru habaya ya chino bat ki paralok ki ba shidur am soi ha patu shong marwai haba kini shidur pat ki dang ya pleu jing ei te haba khaddo ilang ke lang samla at pedang dekat ba purpose Tengah kentu ia kena semula kiba haka ta arab san slim sepo bahaba pisngo ba syok jing e ja une ka semula badaba pi ya lang semula kato ka jing sngo jo pi ya une ka kam de setia ka jing e chisha ka dei tang ka jing sngo ka wan ka ja ka kala na ka por ka longkom ki sau ayom dei namar kata ka jing ye lang semula hakum kini ki por kam juna slim bone kena samla hiban pai do nu do nam ha kane kerta mar ke jilang samla jungki kanom ne setia ngakan turu sahise ne kena samla manusia ba hakum kane kerta une ka samla ka kwa ban eksperimen yang jisung e jungki yang bag jing kwa jung ka do tilada une ka samla kia jan palat kawan ra sakane jing la pok kejing sung e sung thon kapan biang hai ru em bani rai no hi marmar bani lang samla don bon ke ba ni ha ban petho ta ki dai ba une ka parlok jompi ka dai na ka yeng ka sem ka kumno ada une ka dai na ka yeng ka sem ka bha ki khonru ki long ki bha ki dai ban pe bharu ba une ka samla jompi ki dai ban long ki don burom don akor to tibre ba treshitom ki bom di ba biang ka kam ga jam per ki ba yar ki jimu ber khat ban te ka long yeng long sem haden ha bot bat ki kibayat aga jo ke jingit kastan kibakit kia kam mensem joki kumta terter ada uneka kimlong kumta kabha pin sange no shisdon ne jingi sotna jompi bat parlok jompi namar kabaab hadin habot anda gila poi bat uneka kandai tang jing jar sudah ada ki kena samla haga jaka ban ai ke jing e ban kong jongki haki samla jongki kan jin dala kham long ka bajanai lada kin aishwa jing e jongki hai kme pa jongki khnang ba ki kme ki pa jongki kin la bani ple jing mot pat ki bani perkhat lang nak banta ka im kalawai jongki nakan mau bha jing lang samla kam dei ka fashion ba pikeliang kuma keliang jan hendrei ka dei nak banta ka lawai ba pernah jongpi hi ki kme ki pa ki bala ma ne jing im habon rukom kin long kinong kershan bakinong ajing mut bajanai bha jongpi lada pishania haki balada phim bore e naki nama kata bon kilong yeng long sem thamai ki basutei klem ji manjur ji keme ki pa bar ki basu ya love marriage bong ten phareng kin dap da jinjin jar sudah habaki keme ki pa kim ikop kam persaya une ka samla ka bha maphinom ni le saila ye fikit popi banilang samnaru de bandaya pej bhai wei pat banda keli pertho
bandai lang shwa da bones nem kem keno ke jing dai bakin jamet kenang ba anam ba be hadin habot ban shia kerke bani tho no kaji samla kam dai kum gajing e ki samla ka film ne ka serial ba POE ki balong kam kai sudah bo na gitu kajing e kimla balong haji shisha baro ngitrang banyo samla ni ka samla ki balong kum ki aktor aktris Andre kum kita kinyo na ai tidak husiar ko khon samla lada phielang samla khem padde kapor yo mapihi pinlong kinong penjot di kalawai lajong to wat shwa ye kam ki jam batu yeng shwa halaki ki jat pan kersha ni lade yo pe kubben sedut ya ke jing jar ya ke lawai ha ki mi ke pa juki nda phim patla pan kersha ni lade to wat kerke henry tu pule putih shwa lada pidang ha ban pule tu im hok im sol lada pidai ki ba shublaru nama ka rong phong perthei kanam ne Henry ke jinglong jong phi kelong bekerpang tu ya temu bania po sya ke sakramen jong jiken te kurim balapan ketang dau Jesu lang bakabalang tu long gi baklanya ke jingai ru watu kit khia hakam balang baro balada phi larang ba kan no ru tu e batu buro mi laki me kipa eniro e Yesus Kristus junam la junam amin.